Shubor nakaslem jong unongsan hima. Hagasngi Satjan jong katayo ka Khasi Students Union West Khasi Hills District Unit kalayo ban pelong ya kajingkan mawurom ya kalingku sngi khlat ka balai pusan jong usim Wycliffe usim kena jong ka Nongstan shu kum kadak jong kajingkan mawurom ya uni usim na kaliang ka KSU kalayo ban pelong ya kajing ngap jar ka bashiminen lambat kajing bu sentio ha uman balatay nam ha kawe ni kijaka ha khmat ka yo Nongstan kum joru Hakaway ni kijaka ha put jaon porso asad West Khasi Hills da kajing shimbenta da kanongkit kam bahakmat ka KSU West Khasi Hills bakuntop usamla John F. Nongsiang President KSU West Khasi Hills usamla Franklin C.M. Young General Secretary bat kiwe di kinongkit kam bat kidukhat ka KSU na ki circle bapher unit sim paim Wycliffe beri sim kena juga manong stoin kumbang itip dik senam kat nice pak propra ila lisa no apo ya ila klat no hausam kat nice pak propra te kumbang itip no dik senam kat nice pak sapopra ter ila lisa no spo Bangladesh namar kajing bom hun buat kajing bom sultanat jong i kum tau sem nan kajing naga benda kajing sa sensyar no jong kari kasi kam tam nong stoin ha ki nongwei ha ki mendar te kani kalong ka jingai mersim yang iru kum ki samla menta ba ngielek mengkasngi menginum sya dalam maklan nginum sya sensyar ha ki wipad ki jaj benreu ngi ba jaj benreu jong i menta don ha tmir ka umsau ke bonwan rong no engi nak ni ka jaka jongi namar ka jingwan ki mender jingwan sa ki mender ke jingwan kini ikam ki jam i bakani kalong ke jingma ka baap yangi wala da kisnam jong ke jingim jong sim Wycliffe ila bonong ba kitu ki puar ki mender ki pada don apo kari si jongi kam po no stoi re ke jing yang skam jong la yu jingai namar ke jing puli jong kam de ke jing puli tang apo no stoi ne po chelong re nyitip la lik puli po Bombay bat kum juru ula late meeting wat sepo New York nam hapo ke UN ru ban represent man persngeu ya ke jing e jong ke jaj benru jongi ber kham tame ya kerik ka jemru repa jongi ke jing wan kini no ke jing pas soi jubar ki instrument accession lengba sarkar India te ek tu isnam naklang usim Wycliffe abaw yu ya kini ke jing la don bor ke jing pas san jubar usim sipsing naklang jong u la tho kawi ka kot sya uskri jong ka UN ba panjirap ba ka himanong stoin kamdei ban syak kentup ha ka sarkar India mereka ki jing tho ju kilong lon no ino nomar ba undon nok support yu ba nitip ru ba ka rikasi jongi ka tolong dari pedalong kendong ba ki po ri sutu ka jing yu jingai ka ngila penong ba ka jing yar jingmut jong sim Wycliffe wala da haitu sinem dang long takum samla ka kata jongi re li jingai ke ikban sawan dia lah yang persyak buat akan jingim juga hadin bang lah yuk jingtip buat jat namar umku abanwan hagari kasi nepo gari India kumu tahu syakri namar lah unwan kumu syakri umku ekta ka jing syak sensyar wala da ka jaj berujungi syak sensyar re ka musim jungu ka peni yangi ba hadu kasi khat do junguru udai syau ta uru yale uru lailoj ni la benong mom syak sensyar gari India te kani kalong ka tuksa babhan ta jongi ro ba nang ni skmat ni ban yang skam kanong rem mangimdei tang kispai jong seng jong seng balang bakar kan lagi di namang kispai jong benreu mangidei ban bud tuksa babha ba usim Wycliffe le lam yangi lengba ke jing long sinrang musim jungu ba kam ta me ba kan ka pathe ke juk menta ke jing le kam de shu tang ka bor ndai lengba ke jing start ni i ba usim Wycliffe pak por ukhem le ta ka blood shed mo la menong rei daka non violence lembak jing tho jungu peni daka jing start jungu bo ni la lembak jing tho jing tar rei ni so senai la menong namar ba ka jing bom sngap ber ka jing bom yerti apa deng ki absan teli ki hima jo ki manos jonga jaj beru jungi aktik por bun kila sanyo ba hadu e nakaliang jong sip sing haban sain lima ka jing syak pembor ka jing sia berngam mat niap ki bahing sam mat nta ka jing imjung ute jing mo mesti jung ha ban san te kini ki peni ba
hangi hi idon kajong jinglong ro idon kajong kanong rim bat ni kum ki samla kam tam ki khot seng ki isu ngim de bandan ke jing apa ya pra marla dang idon ke jing apa ya pra kalau kan sa haki por jong sim wikle pro haki ma fer jong hima jong kari kasi kele apa nyo takadaw na kaleng jong kari sokar India kalau la ban 2 minit ban sim no ban pelong kari rikasi ke jaka jong kari India te kini kan long kan sa ba jong iru bang ide ban yang scam kin ki khot seng ki isu menginum ya pat yang ni smart mengin ya teli pada kidon kino kijinge ngide ban ya ai mesem ngide ban ya peni kam tam kijing dona hapleng kino yalam kid khot ba ngimde bandan ka jing apa ya pra hapleng jongi ba lemba ka jing ai sak ba jongi kum ki samla mengi scam ka jed ban jongi kanang scam ba ki mender kinum la banwan krungkli kam tam kam ki jam kijing kuli ba mengin sinsar akino we dai ba kini ka si kalong ka chicken mayangi ba nang ni skmat ni scam ban ngin ya tristom mengin pene bersa ya kari kasi ke badan hapdeng ke jinge hendrei lemba ke tristom jingi lemba ke jing IT met mesim jingi ni sala ban rapi khong kini ke jinge ke jet benri jingi kando mach pran ke mau na kam ta jingi ru pat lengba jong ni ka sngi ka airu ka jing hikai na kam ta jingi ya ka bangin bud nuksa na kam ta jong usim uba ya lai duit nam ta kari lai duit kari nyuk trap ke jingi na ki do yong lani na ki na ka sarkar India haka bakalayu roj yangi nadu kita kisnam khat knes pa sop kunyau sop upra ti haka ni ka poru kapan kemau yangi ya ka ba ngidei ban bot ya ki dinjat ki jong uni usim uni klawat jong ni ka jat ben riu nyuk trap jungi hoi haka jing long breu ka jungi ki bobon haka jat ben riu khasi ka jungi ka weak point lan ka jungi kum ki khasi khara kutba kadei ka pisa kutba haka ba misyak pengop nok langba jong ki bor jong ki pisa lah hakinu ki bentaru jong ka jing im ke jungi haki bobon ki benta hakaba ki terwa yang i ka pisa ngi pedang tak ba kloy ka pisa dai halo kata kanong rim ka ba kalong ko mangi dino ialah ka jong ka jai beriu lengba ki spai rupa rai ni usim wikliu usim ubakrau usim kena jong ki hima nong stoin ulong kanuksa na kementa jongi ya kaba ngidei ban bot ya kanuksa ku ya kaba ngidei ban don kata kanong rim ke baskam ya kaba ngimdei ban ej ya kita kisbai rupa warla ki don kita kijing syak pan shoy kijing syak pan terha pat kita kijing syak berngam berset ru ni usim uyang skam hala kajong rim na kemta ka jing temu ka ban penat lu ya kabri ni terapi